Uba Titus W. Khan, MDC ke UDP Nasora Constituency, Ubadiru Chief Executive Member ke Khasils Autonomous District Council ke HDC, Uluong Bakilat Kamai Kaji Akatain Sora Kalahir Pelat Nadu Balakang Kamtam Kakarana Penmi Do Bilat Kamamulu Cera Cement Limited MCCL. Uluong ba kajing kata ikilat kamai kaji kadairu nakadaw kajing sya khangti mauti siap mausun badoyong. Dak ba kadaw omdon daki weipat kilat klinti ban thau kam thau jam ban kentiu ya kayo kakon. Uluong batang nakakam cungo kai perthai kamla ban penim chakpo yo wei po wei bat kasorkar kampai kaman. Dak ba kadaw ba kinong rep ru syakta kajing penjulor ki bor mariang ki marep ki jongki uluong ba kasorkar hakani kabentaru kampai bat ajing rap iki bat wat kasbo dawai ru ki uot bakalarem duar pelan. Hoi, beda bat ki isu ngam dah keren tang ke MCCL ringa keren ya kayo kakot sampai ba. Lada village seseorang menta ban le interview ya unong songyo, ya unong kamai taksi, rene ya unong rep, jong ka seorang konsesi berkowe. Ki pai ba ki ut menta. Ki ut balai, ki ut ba kamlong yo ki ong. Kata di ka kentien ka ba ki pai ba menta ki ong. Mlong yo, kamlong ka di ka thiet, im syu ka kamai taksi, im syu ka kamai kaji. Kabelaru mio bangania tu epi hang ni bagi don daki spa ngut menta ki rangba na ka sora konsusi ki balik bela syabar menta kim syong syu asnom nama don bela gawe kalong ba kum ha sora nadu ba hang ya ka simen talong ka jing kata ka bejur umdei tangi ki baterai hang tu ndre ya ki nong bela ki bati mau ti siap bati motion nang ta kinong di jing de kinong kamai taksi ko mangalong tiga paar pak kalong gani ka jingkhang banti mau ti siap kani ru kala akta ba ya ki pai ba jam ka than sora ba kham tam ka jingkhang banti duyong kani ka jing bom yo lat banti duyong ru kuma pitip ka snong lai rang o ka mau kuma itu ki snong ba marjan ki di ba im da ka ba ti duyong kini ki di isu ki ba lakta ba ya ka than sora bro ko we but ka ba kham kta shu kalong ba kamdan pat daka weipat ka alternative mo kamdan pat daka weipat ka lat kaban thau kam thau jam hoi kia keren ya ka tourism mo ya keren ya kam jom kai pindale sora menta ki pun ki kali hoi ki ba dan homestay ki ya im ngam ong bakim im ki im henry katnu ngin la ban depend ya ka livelihood jom ki pat ba ki babun tang na ka tourism te kani ka we ka kta ba ya ki pai ba jom ka thain ka jungi namar ba hoi ka tourism ru ka ngami i bana ka yang jom ka sarkar kan don ka nonu ki jing penslur ya ki pai ba jungi ka thain sora baro ka we te ka ta ka we nanta ka balai ka long ba ha we dei ba ka rep karyang ada phi phai se kini ki thain lum mo na du mau jerong lai langkot nong keri ki beriu satu ki im da ka rep ka ba kham susi mentau sedem le ka long ba lalu ba penjulor ka mariang kili i uslap bejur menta ha uniusnam kani ru kala penjular bhai ki babun ki ten re ngami i bana kalyang joka sarkar bakan don kanu nu ke jingerap hak bede bat ki nongrap wat ya kani ka subsidi ke ban ai na banta kani ka sebo dawai mo kani ru kia ut ki pai ba bakarem te ta kadao ngaso ba kini ki isu ki mat ki ba ngakren ba na ka banta na banta ki pai ba te ta kadao habaya kren ya kayo ka kot ki pai ba kidi ban kermau ba mde bangi im tang dakatu ka sanspa ka ar hajar ka bangi yo ka por election namar teng sisngi asngi chwa ka election ipai ba ki yo sanspa si hajar ki klet no ya ka jingjenjar ka baki mat baro sansna tengah kermen ba ha kani ka kenti bementa ipai ba kidi ban kermau kai ka baki mat sansnam kai ka jing kordet ka jongki baro sansnam kidi ban kermau ba ha ka minute ka bakat do kim dei ban ngop ha ka sanspa lani ka si hajar ka ba syusha penbet tang ka por election